Ka hinyotrap achik National Movement CEC kalalit ban ya kendu ya UCEM ka KHDC hakabayade bat ka jinglong jingman hamajay. Habayo ban ya kren bat uba uraiwan Soton Assistant Secretary ulaong makajinglet kendu jang kaseng ya UCEM kalong bandawa madiban pendam sundon ya kajing penara ya kasnong majay. Nagaliang uba uraiwan Soton ulaong ba UCEM ka KHDC uba penyat sing CM ula kren nakabasyay baya minta ka district council kanum kta ya kani ka issue bad kan kipat ba jong kani ka than. Ula penpau baka seng kala persya ban aira ya ka majay namar ka seng kayo syay kadar bakandai % kibriyo ba shnong hangtay kimday satya ki try muluk hinray ki babun hi kiday ki khar Bangladesh bat lada jawa penlong ra ya ka shnong majay ki nongway kin sayo ban le try kli halor ka kendaw ka siap. Kita kasih lawan bu ini ka memorandum hakamit jong chief executive member jong ka KHDC ba penjat sim hakabidai ba kini ka kam hapo majai ho menen meski ngai hapo media aki newspaper ki bubun ba ya kini ka kam hapo majai ban airat ya ka majai nakaliang jong district council ki la pen sange no swasipor ada ke jing ut ke jing nam jong briu ki bodon cha ketika than tam hakbede bat ke hima sora ke jing ut jing nam kolong ba balai ban su pensa teng ya kene kita ke jing kwa jong kini ki briu ki bodon cha ketika hima kolong baik ba ban penduk pendam sundon no na ya keren su le sai sngi ya tak majai ba kodon karaj ne kam don karaj dai ban penduk pendam sundon no ban e baik ya majai ba kolong kum ba ka julong mencua bat ya gitu ki than ki bodon situ te ki briu ki bodon hak tu ke benta ki ong ba ngimpa su ban yakren yakni bentar la sai sini dari ban penduk no te ki jing yakren jungi bat UCM na kala sai kedar bat UCM ulaong dak ba sai ba yakaba mentah spor ngin e no swa hak bidai ba kini bentar bat UCM ula keren hirup dak ba sai ba hapo artio ula ai kapor sya ke hima ba kandum ya ka general meeting jo ke hima la ne ka dorbar jo ke hima kenang ba ka ki pai ba ki khot jong ke hima ki bodon hangto ki pai ba ki nong song snong jong tu ke hima kin la ban rai la ki kwa na em ban ai ya karaj jong ka majai lani bakin penduk pendam no te nakaliang jong UCM ru ulaong ba nakaliang jong UCM ulaong ba don bentai hak bidai ban ya sya ne ban ai ne ya kata karaj ya po majai ndai on page benia ya ki kot isla ya ki sakhi satar ki ba nadu mentai kayan bat kolong kumno ndai ka final ka ba khadu hi UCM ula keren dak basai ba hadin ba la de penlong ya ke hima de hakata ke hima hakata ke dorbar jong ke hima sora un simru ya ke resolution jong kit khot ki babun hangto ban pen la ki kwa na de ka we ke bangi sngotenat mena kolong ba UCM hi jong ka ke HDC usania hak jing penyaj jong ki nong jong ke hima sora ka keren bit tang sikitien hakabidai bat kani ka kam hapo majai bagaseng H&M ka don bat kinong sunong jong ka hima sora bat ka jingdawa jong ka hima sora kadai bagi jingdawa jong ka seng H&M kata kadai ban penduk pendam sundon la ne ban penduk pendam sundon no ya kani ka jing kwa jong ki wei arngot ban penlong raj ya ka hima majai kata kadai ka jing trang jong ka seng kumjuk ru ka jing trang jong kinong sunong jong ka hima sora kajing ma katkum kajing i jong seng kajing ma ladangi ai ya garaj majai hang tei katkum kajing survey jong seng hi kalong ba kandai % i ba song snong hang tu kim dei re ki try muluk ndai ki dei ki break wa wan nang thina po Bangladesh ba ladangi ai ya garaj hang tei po majai kata kamut itu ki khar ki badon ki ba wan nang thina po Bangladesh ki la kelalong sundon penban kita ki try snong ki badon ya kata ka bor ban ai ya ki kendau ki siap syakini ki parasnong ki perdok persnam ki bawan na Bangladesh na kata kadau na kaliang jong ka seng H&M hi rengkat bat ki pait long sung snong jong hima sora ngi persya jor ya kene bat ngim kwai ru ban buteng ya kene benta ringi wan mentang singi ban diman baik no UCM bade ban penduk pendam no nai kerencu ya kene ai ba ka snong majai kan long kum ka snong ka bejulong na kipor bat ai ba ka jing sencar jong ki hima sora kanong ka jing sencar ka ba itnat bat ka ba isuk ka ba iskuny nakini kisngi ki ban sawan